Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalat napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hello bro ki baju kerjaan bahaya ya ki video ki jong anak kepor. Dan ningkonge ngas kawan aku play ya pi baru ki parlok ki bala kerjaan rabak ya kaneka YouTube channel ka jonga. Bat nga aku play ru ya kito ki bro ki baju persyak bahaya ya kaneka YouTube channel ka jonga bat ki video ka jonga. Kumjuru nga aku play kerpang ya pi baru ki bapet ya kaneka video ha kaneka por bomta. Te mentanga mood ban keren. Ya kajing ki palo bat kajing climb ha ka view jupra nalang page haki social media bat harial ru kalong kumtahi lada ngipek ya kajing long jingman jupra hadu haki ni sengiru karang climb ha te perlok haba ngapet ya ki komen sepang katu ka jing sya sospon jung ba adal bat u MLA jung ka VP no celong rang ngipe ki komen khamtam ya ki video ba udang keren dang shen te ngiu ba ki pat ba ki ya komen ba hau pra ki bun ba ki kersan ba ju pra ba bun ba ki ya ben yi barit adal bat te imat ya kau view jung pra menta te umla le e shure nakali nga jonga nga sosun e hi ya i ba adal bat ba pli ba isha sospon na ka parti hadu license te hadu license te menta arjar arpusan arpunreu arpunyo arpupra te hau arjar arpupra lese unsa like rei ba lada ulat makanaru tip unyo tiket biang na kumno na ka VP te kasyong sa haki nokit kam kiba hakmat kapat juga parti hato kidang ibit ni amban ai tiket biang i barit adalbat na ka parti VP na kali ngadunga tenga susun hi i nomor ba ka VP kala suspend hadu license kala suspend de nasun indrai ya kajing le jong ka parti de umla reban le mangi ki paiba te ngin superman ba jaka babha to ai ba ka jing kersan pra ka jong ki paiba kanam long ka ba le no re nga kentu ya ka parti ba kedai ban ya teli dai ban ya de jingmut para nongelam day banya shrut day banya bisni lara don kino ki benta ba don kam ban pen i ba don kam ban ajing mutru day ban pediang day banya pediang lang day re ban sukhen hanga te nakaleng ka jonga nga kentu kumta bat ai ba kajing kersan pra jong ngi pat ba kadam long ka bale no to blay utip khamha ya ki badon chalendet but to kane ka jingsha suspend i ba rit adal batru kanom kta re ya ka parti namar ba ladang ngipek haki komen lay ngiu ba wat lay barit adal batila keren kumto andre ngiu ki komen ba ki yaro be jupra bun ba ki ya ben yi barit adal bat la ngi page ki komen kan ngam tibre lada harial ki support na kumno ne andre la ngape ki komen de bun ba ki ya ben te ka jingle jong ka pi i ba adal bat te ka dehi ndrei ban oman suspend hadu license te nagaling ka jonga la susun pi barit adal bat pli dei ban long swada ka
jing ya keren daka jing ya flu jengmut te lada kadai ibarat terbat ba in panma bro in panma kai dagaleng kajong iru im dere ban ken hanga hanga haba so thu yaki jing bakla de ban panma bat dagaleng jong ka piru kadai ban map kai dere ken ban ong ban suspend no ban weng no sipor hadu laisnem de lasens ei tadei kum henru benai lane kum sisnem dan khamsirkom hadu laisnem te laisen ei te toh matalong kat balong rei tongin ya teli para kasi nang nes kemat pada don kino ki jimbakla tongin ya keren ya sotu swa umdai ba ngin le raki kam ngin ya pen bechwai ki jerut-jerwat ngin ya mapru lada don kam ban pan map umdai re ban keput ban sule raki kam nakaleng kajama ngakentu kumta khenang ba mangi ki khasi ngin don bor ke namar phiu i ha kaneka jinglong ka menta ba khamtam hakok politics ka ba menta pilai i hapu mekhlaya ki ba long hakmat ki nosenchar ki ba hakmat ki dei na ki parlo garo balai ki garo ki bat ya kabor hakmat namar ba ki teli mangi ki khasi bat tang su tok kemut ngilaya klat ngilaya pra ngila kwa banya seng sodaki we ki party piu i ha hangne ha jela mekhlai jongiyam ki khasi ki ba thaubun party tam ki khasi ki ba thaubun tam ya ki political party hagne ka jela mekhlaya ka parti UDP ru kadai jongi khasihi ka SPDP ru kadai jongi khasihi ka khnam ru kadai jongi khasihi ka PDF ru kadai jongi khasi te mentasa ka VP ru kadai jongi khasi te ngi ya ka dia pra ka dia pat jongi khasi rei ladang peti garobat ka parti ka ba originate back na po garo kadai ka NPP pat ka NPP kadang lakban thau perthei hari khasi janti jongiru kidang bun ki MLA NPP kiba dei na khasi janti rei ki parti khasi jongi lecha garo dang kham bun vut nota banya ki parti khasi jongi lada lecha garo hills ya kata ngakren 6% te kane baro kade ka jing start ka jing teli jong ki pajaro ki pajaro ki don tang ka we ka parti ya kren ka parti ka ba mi be nagaro ke nre kito ki bom kwa ban support ya ki parti garo te kila ban tap independence kila ban tap yaki national party kum ka congress ka BJP ka TMC nre kito kiba kwa ban thabet ya ka party garo te ki thap ya ka NPP Shagaro Hills ken takadaw sa bun ki MLA jong ka NPP ru but nakatakadaw ba ki garo watla ki kham dunai ya ki jingbun bro ken kham dunai ya ki jingbun bro de kren bat ki khasi janti jongi nrei kidang longhe ki garo namar balai ba watla ki kham ripat nrei ka jingateli kalong kapor ki khasi jongi bat la bun bro ha de khenlang bat khasi bat penar le la bun bro ha ki khasi jongi nrei jayu ya ki khasi jongi jayu ka trei ka splitting
kajingnya pat kajingnya pra dena kata-kata ba ki khasi jongi kisa long ki subordinate lane ki bahapo ki nongku ya ki parlogaro chief minister ude ugaro te speaker ude garo leader of opposition ude garo te deputy speaker ki babat ya ki kadan bahe menta hapo kasorkar mekraya ki deki parlogaro na kalian kajonga te nga singau si ngasngau kata kaman sem nomor ba balai baki khasi jongi ki metali war laki bun patro te dena kata-kata wen wah ki khasi jongi ki solong ki nongku ngu ya ki garo kiri ki garo ki ba sensar ki ba kontrol lengi ki ba kham he pat te perlok to kaneka wif dung pra to ngin ya kermen ba kansa trekam kansa lakban kontrol yengi ban pet jaka bahakam yat dungi ki pat ba hau arhajar arpupra ladawan ka election MLA ha arhajar arpupra ngi tongin kermen ba ka VP kan sayuk sencha to ngin kermen ba jaka babha but watla kadon ka jing bemasatu jemut ka jing ya thut to ai ba kane ka jingat thut ka jing bemasatu jemut kan jano tongin kermen ba jaka babha ha arjar arukha te parlok tangkine ki kenten ki jonga hagane ka por bomta kublai shubun kublai chajangu ngin saya siam biang haki wepat ki video